Kawei ka khubor kaba la pynlyngngoh bad pynkyndit ïa kiba bun ki briew ha social media ka dei shaphang uwei u samla na Japan uba la shah kynnoh ba u la pynlut haduh 2.7 million US dollar, kata kaba long da ki spah million tyngka ban pynkylla ïalade sha ka dur kaba i kum u ksew. Katkum ka khubor kaba la saphriang ha social media, utei u samla u dei u briew uba don ka spah bad uba la tip da ka kyrteng Jaso. Ka khubor ka ïathuh ruh ba une u samla u dang don tang kumba 26 snem ka rta bad uba la shim ïa ka rai ban pynlut da ka pisa kaba bun bha ban pynwandur ïa ka met jong u katkum ka dur jong uwei u ksew. La kynnoh ruh ba ym dei tang ka suit lane ka costume kaba u la phong, hynrei la pyndonkam ïa ki prosthetic bad kiwei kiwei ki lad ban pynlong ïa ka dur jong u kaba i kum u ksew uba shisha. Ha ka dur kaba paw ha social media bad ki video, ngi lah ban ïohi ïa u briew uba phong ka jingpynwandur kaba i kum ka snieh jong u ksew bad ka dur kaba ïajan bha ruh bad ka dur jong u ksew. Bad kawei na ki jingkylli kaba mih ka long ba balei u briew un pynlut haduh 2.7 million tang ban pynkylla ïalade sha ka dur jong u mrad. Ka jubab ka long katkum ka jingïathuh kaba la saphriang, ka dei ka jingkwah jong u ban pynurlong ïa ka jingangnud jong u naduh mynshuwa ban i ïalade kum u ksew uba shisha. Ka jingpynwandur kaba kum kane ruh ka lah ban donkam ïa ki briew kiba tbit ha ka prosthetic, ka make-up, ka costume design bad kiwei kiwei ki bynta jong ka entertainment industry. Bad kane kam dei kaba la shu generate lyngba ki kor AI lane artificial intelligence, hynrei ka dei kaba la jia shisha bad kaba la saphriang bha ruh ha ki rynsan social media, ha kaba don katto katne kiba la kren pyrshah ïa u bad don ruh katto katne kiba la kyrshan ïa u, namar ki sngewthuh ba kane ka dei ka jingkwah jong u shimet.